Ladang ya keren hi, syapang ke jingkiu ki kam chung okai perthai hakane ke jela, kamtam hakane ke rilum kasi bajantia mla banlen. Balada yunujor ya kumba arpausan snam menshua galaya per baklebak. Menta buan ki traishnong kila yok kam yok jam na ke jing don ki jaka ki badon nam bat ki ba itnat ki ba kring ya kinong chung okai perthai na keleng kari bat na bari ru kumchu. Ban pendek pensa ikini kijaka kiba kring ya kibriu nakaleng letse kadai ka thong ka ba khamat jong kiba bun khanang ba kalat kamai kan amkut no tang shipor henrei kan yaine pateng la pateng lengba kan ko khubor menta ka sngi nginya khami khendian halo ke jing sneudur no ka we ne kijaka jong kai pathai ka ba pau ha ka ba ka daw hi kadai nangi ukhon penriu Ladangi ekran hi ke jingdon ki jaka jungok kai perthai ki internet bat ki bapau. Ki bela kering shisha ki nong jungok kai perthai na kelengkari bat na bari rukum jo. Omla banlen bagarilom khasi jantia kadai ke bela kerku da utrai nong bo dong thau. Ubala bo renti bat pen internet ki lom ki wa. Ki kshat banok rempum bat ki weide. Habayach ki than seorang kini kisni bamenta. La bani ke jingwan kiyo ki nong jungok kai perthai nakaleng garitor bat nabari ban saki dala ki jongki khmat iki lom ki wa ke internet ki kshat kil o hasahit beneng bat ki bahyar sejan ka khendo bat ki wede ki jing internet jong kamarian da shisha ke jingwan kiyo kinong jungok kai perthai de ki spangot aksisni kinong shong shnong ka than sora ba ki we de kishnong kile jingman toy kaliang ka kamai kaji haga ba pini I hang ne ba ka kamai ka dei na do ka bai rung shiki jaka jungok kai ka bai penyang kali ki parking lot ki dukan ki bade ki marbam bat ki we de ki tiar bat ki we de ki lat kamai bat kum jo ki yeng shong basa ka mentau snem nadu benai Julai hi nadu first week mai ke jingwan jong kinong jong kai kala jur bha te kani ka de ka nila bonong ka de ka jingkerku namar bele hang ne apo snon jong hi nyim don kam don jam chu ka snon jong hi hang ne ka de ka ba im da ki kwari ka ba im da ki thangsun te nadu boka ban ka to ka NGT man hakan ne nadu snem araja khat saw kum to te nyim don kam don jam chu te da ka jing ya plilat pa de jong kani ka tourism te menta kebun ngilai yo kam bat hang ni apo snong jongi ngila bandong bahang ni po ber sau telik ini ki snong jongi ngila don ni ki ying ki homestay la ni ki guest house ki resort ngila don ni ka arpusan lai hoteli te kumta ka wei ka homestay ka resort kala bu sibun ki nong trekam la kum no duna air san ngut te babun ki lai okam hang ni te sakawei pede ngidon ki jaka nyokai hang ni ka ben kong nang ni ka de ka eco park kabang iyo I bahaya ka Bangladesh ti kabang iyo I ka ksya ino sitiang nantangi dan ka Mausmai Caves hang turu gibana barbar khoi kar gibawan hang tu nang ta gidan bede saka Seven Sister viewpoint ka ti ni dan ka thang kharang park te kini gi jaka jung okai bro khoi ki parasion jung I dilesio bu dukan hang tu bat kilaya yo banya tre kam jam lai jong kim ong no kilai yo lai kam jam ke lat na kashnong seora kinong jungok kai perthai ki smart ru banyar kam shki benta basharum hakatan riwar namar sharum jong kashnong seora ki dan ru ki wede ki jaka jungok kai kum ka thang kharang pak ka wa ro bar ka bakham khring yaki kade ka kshat kenrem ha kashnong umwai ka kshat ka bajrong tam ha ka rikhasi bat dei tang kane ka kshat ha ka baki brio ki labani I na try jongka ka ban no rumpom ha ka wa ka badan ha kajat jongka
rengkat ke surok jahat kali, shwa ban poi artat ke shnong maulong. Ban pet hi ya kino kiksat. Kajing internet kedai bet kam na paji jongki. Namar la bani i kajing internet jongki nado na kle hado hatrai. Kum jo ru ikarut ke kiar jongki. Nrai kum bakalong menta. Ban pet na jengai kaksat kenrem. Na i kajing sneuder jongka. Namar menta tang kendiat spa mita na kene kaksat lami ka wei ka parti mau. Halo kene kajing sneuder no kaksat kenrem. Lami bon kajing ketho nang ni nang tai. Kam tam na gitu gibait mariang bat gibakentio ka kam jung okai perthai. Kabala penlong ru ka kenhun PCN ban hiar let pet hi dala dia ban lap kajing shisha halor kene kajing keno. To hakabe de to kajing jah po kenrem falls. Nakale jongaru haji syah haka ni ka banai ka bladep haka ba kini kinong kit kam snong bukan top isordar ki khot yang aban wan ban yarap yaki haka ban penplan ni kanika jing pentri kam ya kam tourism ki jaka ti habangaya ni nang tungai i ba kadon kajing ti mau haka jaka ka bam jengai na kanika ksat pat haka ba ngaru ngasngo ba kalong kajing thut ya kajing itnat yang tu jaka pin tip ba kanika ksat kenrem nadu bawah surap mentah kan ka surap ngapo lai terah du umwai kala abha ti kalong ka wei ni ki jaka ka bakring bhai ki turis bat ya ka bang asyam ru ba ha ka jela jungi hi ka dei tang maka ka ksat ka ba kini kinong wan kai ki la ban let nadu na trai kham tam ha ka poliur ba ka hap ko mah surap tu ka dei ka jingkring berat ba bhai kini ki nong wan jung kai na sabar habang yu i kum tu ba ka don ka jing ti mau tu kadika concern jonga kadika concern ru jong baro ki batrikam tourism ha kadika than sora bat ru ha kajela baro kubai ba ya kadika jing bahabriu jong ksai kenrem menta kadon ka jing thut hindiat ha ka ba kadon ka tu jing ti mau ha ka ba pinaya nang tu jing ti kam de syuk ba malumala kadika barat ba kidon di pu silum tu ki batrai ka tu ka kam ti amdei tang mangan rewat ki turis ki bu jing kelih ki ong balai ba kat kani kajing internet jungan ni kajaka kadon kajing persiang ban penjulor ya ka tiban juba kata kadon bun ki iki mo na kaliang jongi te kumbaong yale ban penne ya kamariang bat ya kajing internet jongka kajing penne ya ki te kajing sisa ngidon ru ya kani ki department ki bafer jong ka sarkar ban pek kumno ban penne ya kamariang kaksai kendam ladangin kain kala de ka we ni kaksai ki bejrong tam ha kini ki than jongi ngathai hapo is khasi jongi hiru ka de bejrong tam kamu ikan diang nang ni na po thang karang pak bang yo iru bangila ru ban le nang thina trai jong kaksya tinga ngasuman ong baka long hi ka babha ban penne ya ka mariang namala dangi penne ya ka mariang kan kajing internet kan nesa dan de ladangi bam no ya ka mariang te kata ka umut kini ru tangkat no kilaja namar ba ki jaka kitu kidai ki jaka jong ki kur hi ki jaka kur hi ngi khasi ngidon kita ki rira kiris dong kiris iem bat kiwei te katu kadi ka jaka jong ka kur mawama te kalong kum ka jaka rikenti ka jong priau ka private land te nakaliang ka jongi bangin ong ya kata te kan kasyong haki trai namar balai namar ngilei te habaki ki ai habaki ki kwa te ngina kaliang ka ila kaling nginle kumno kadai kanong kanti jong ki te lada de kari raj risnong te nga ngej ba nakaliang ka ila karungin haban ong kan nrai namar ba kadai ka rikur kari sang ka jong ki te nakadadaw long kasyong haki ban perkhat halor kani ka benta namar ba nakaliang ka jong ite
kuah hiba ladang ila ban penba ya ketika jaka ya badan kaksat kenrem bat kitu ke bentah kan ai kam ai jam sibun ya ke khon samla ke jongi kam tam ya ki para sinong ke badan sakini ke than apo jong ke ilaka maulong Shua bakin le tiki mining ki dong kam ne amban sim permission na pikin na kamaulang sadarship. ya kata te ke don kami ya ke permission te don kami te henrai kumala usya kemat namar bakadai kari kenti te ngina kalian kasinong haba maki ki mon haba ki ai te ngin le kumno te kasong maki ban perkhat ang nisya kemat le se kala ban palang ya ke jingmut jing perkhat jong ki da kumai pan Ti kani ka digajing akaba dese wat ka sarkar kam laban kontrol kumi kini kijat kam tangba akajing sko jonga kalong ba ya kandung no kenja mining ka kamrat ba ngatrai kitu ki batmu banti lani ban IY ki don kam ya kani ka license lani ka NOC ti ngatrai kum ha kitu ki jaka ka sarkar kala di ban pek company ba kat ka Kenrem Falls man IY ban ai ya ka ailat igibri ban ti ban ai NOC lani ban ai license ban ti umau hakmat jong tu ka jing internet jong ka ksat Kenrem ngatrai ka sarkar la di ban perkhat bah shawan ai license lani lada ka dei ba ka sinong ka hab ban ai NOC ru ka sinong ka hab ban perkhat ba khamtam le ba menta ka sinong ka kwa ban ya promote ya kani ka kam jong kai perthai ti kalong kai ka ba kabam internet kabam iwandur bah haju kapor kadon gani ka jaka ka internet ka bakhring gibriu haju kapor side by side kadon ka kam ka persiang ban sniu briu no ya ka kam jung kai perthai ti ngatrai ka jela jungin menta ka pau bah kani ka kam jung kai perthai ngatrai ka di bandon kanu ka jingi stu jumot apa ngi department baper khamtam ka tourism department lani bat ka mining ban ya perkhat ba lada ka don kanu ka jingkerpan ban pan ban ti lani ban le mining ha kanu ka jaka ngatrai ka ban kong golong ban pej ba lada ka de ka jaka ba khringi kibri ban kai na sabar lada ka de ka tourist spot ba paunam ka jela jungi ngatrai la de ban avoid chwai kata nang ba ka jing internet jong mariang ngim de ban pensniudur Hadin ke jing yo asngau ni ke ruit mariang bat ke badan ke jing sngo kit kliat na ke benta ban penek pensa ya ki jaka jungo kai perthai kejing kalong bayan non keno habaja kumni hatu ke sarkar kala bishar banyak na em na barok kiliang hasyo ban ajing bit banti mau hagane ke jaka na ginong sen charge nong jong ka maulong serdarship ki balaong bakade ke jaka jung ki shimet kumta kimla ban le ai kadai ke jaka jong ka kur ya ki ba ki bor shnong kimla ban khang manopat ki bor ki balak banyada ya kum kan di kejing pensniu dorno ya ka ksat Kenrem hatu ke sarkar kadon ki ikhtiarmo halor kani ngin ap khmi ki por banwan katenat sarkar ke bakumno ke bantu klar ya kani UPCN undang ya ibu din